saprang ki kubor kabakam ba upastor na Sri Lanka ulamaham lupa bahkan sahab kalingsun kabadon ya karong sau temata yang ina sngap ya kanika video hadu bandakut hash goyen ka ubadai udap milion jong ka India ula sai madan ya kajing ya tu lupa jong we upastor hashwa bakan thai kalingsun jong ka Air India kabalaja hapo Hamidabad jong ka jala Gujarat kata ka video kabala saprang kabadon 10 minit lai sekon kapit ya kajing keren jong upastor upatrai hapo kari Sri Lanka upalaya tulpa ya kajing hapa jing thai jong kalingsun bat ulaya tulpa ru hadu arsen hakaba ulamaham ya kajing hap jong kata kalingsun hakapor bakaher bat kane kadeiru kalingsun jong ka sarkar India kata ka video jong pastor Jerome Fernando ubala keren haka arpun ritarik unai wing arjar arpusau haka ba ulamaham ya kinong India kibadon haka te ka jingaseng yalap ka jong bat uong ngasdang dakabaya tu ka lingsun jong kari jong pi ka dei ka balaher haka ri jong pi bat kane ka don jingma kaban saja hasiteng sun bat pin sayos nosian yakane ka kubor ulaong hatin kata haka arpusau tarik uyayong arjar arpusan kabalong tangsau kandai singi haswa kajinghap jongkane kalingsun upastor Fernando ulama hambiang batulong sange haka bale jingle jakalingsun kabarong sau namar bakandon kajingcia kabasniu haka por bakaher yakani ukran haka jingya seng yalap kajong hapo Sri Lanka haka ba kipara banget na India kidon lang ya kata ka video ya lap jong upastor hapo Sri Lanka la share da hespa ka India hash goyen ka umta de haka khat tarik menta ubnai kala jesisha ya ka jinghap jong ka lingsun jong ka Air India ka barong sau hapo Ahmedabad jong ka jala Gujarat tangkini ki video bangkot khoble sibon ngin sekendu pat hakiwe pat ki video ki bakum kini